ka janmit ka ba kemen na kabenta jong ilang baro kiba page ya kani ka online worship jong jing sengkhna barang Presbyterian Umpling hagani ka janmit ka menta ngai khuble phi baro adu ki hap ki baret ki samla bagi bla hek blasan adu ki long kemi ki long pa haga kerteng ka bathyang ba ka badan bor ka jong Jesus Christ ka simru ya kani ka por ka menta ban ai khuble Christmas in advance na kamentalang jong ilang baro mangitip ni tayo ka banwan in saraki ya ga jingwan long brio ka jong Jesus Christ kan ka parthai tin makata sa sisin pat nga khot lang ilang baro ha kan ka por ka menta bangini syakri lingba jong kan ka online worship lingba jong ka jingiseng khana mangyo bani syakri lang kumni ha kan ka por ka menta na makata sya bangi ngini ya chakmat tongini pendam hoblei ha ka jing duai tongi duai atrai ubau blei jongi ubah beneng nyaingu yemi ba me misha yengi trai pangila ban syakri ya ka kerteng ga jong mailing ba jong kani ka online worship aga bakum ga jing seng khna ngiyo ekalat ban pen sapriang ya ka kutin ga jong me syaki para khna iduai trai khamtam ha bangi don kum ha kani ka ayom jong ni benai menta bangin rakhi ka jingwan long brio ga jong me iduai men darengkat lang bat ngi ba men yalam yengi ba shisha apa memen wan kin try sakani ka perthai ngin yo ban pediang eme ka dok not jungi sim try ki nong sim menta baro ngi IT ban ngi bukti ni pahan ha kerteng jisu nong pen em amen di hakani ka por ka menta ngin ya snap ikat tu kat netligi chorus legi jingruai ki bakerpang ki bangla ban yo sngo na ga jingalam jong ka praise worship team jong jing seng khna bat hadin jong ka tangin se yo sngo ye ga jing yalam ban polis dang baduai na imes enbok na ka ramsiet bat ban penbuat ya kata daga jingruai ke bekerpang na imes iba karmi bat hadin juga tangin sayok sngo ya ka ketian ke jong belai Yang lama Mayami lapendren Yang lap dia Yang melakentan Ngalayo jingin Umensemu imhanga Namar Mia pemimipan Yang lama Mariami lapendrem Yang lap dia Yang melakentan Ngalayo jingim Umensemu imhanga Namar Mia pemimipan Itlah bamla batai Mamius im lajing im me ai Jing itlah ngamayaka Nungak men yami banla Hajing im jonga Milong bapela Jigitlah bamla batai Mamius im lajing im me ai Jigitlah ngamayaka Kanungak men yami banla Hajing im jonga Milong bapela Hajing im jonga Milong bapela
Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Tabarak yan puli nakaprobab kalenang kabaar pulai kadikat kabakat kandai hado kabaar punriu tu ngap kukun batu long start batu yalam yala kadonut ha kalinti tu ngap yala ukpa ubala penkayami bat wan nyoben yala ka kemi haba kalat temen tu tiet dia kajing shisha bat wat de ya kajing staru bat ya kajing hikai bat ya kajing sempang upa jong ubahok un shat kemen shibon bat uta ubah la penkaya kon ubah jong ubahok ubah start un yo kajing kemen nama jong ai kin kemen ukpa bat ka kemi jong me bat ai ka ba kata ka ba la kaya me kan shat kemen ku kon tu ai ha ngaya ka donut jong me bat tu ai ya ka khmat jong me kin ngobha ha kalenti jong tabarak ini tu pajing hi ubah meneng aingu ya me ba mela la ingi aingu ya me ba mela ayak kalat ban ya syakri ya me tu yarab ya inong kren ba in ayak kubar ka ba khot jome tu yarab ya ki ba yo ya une ujing pang coronavirus ni dua ya me terpelang yang kena tips ni kumba metho ha kane ka bible dua ya me nam ta hidup syukur amen. That follow the light, so you look up and see the word that's written upon the sky, strong and wide.
with you all the while. Follow that star above you. Should the world try to break you down, there is one who waits for you, though you can see him now. Thunder and rain surrounds you, but his love's just a breath away. If you follow your heart, follow the light, follow that star. Shining bright, the spirit of love at the side. And when the door won't welcome you, heaven will help you inside. Gathered round, bearing the gifts to the ground. A miracle comes, the baby's born, and angels are heard on high. Follow that star above you. Should the world try to break you down, there is one who waits for you, though you can see him now. Thunder and rain surrounds you, but it's love just a breath away. If you follow your heart, follow the light, follow that star. Follow that voice you heard that no one else believed. Follow the dream that brought the King on Christmas Eve. Follow the stars above you. Should the world try to break you down, there is one who waits for you, though you can see him now. Thunder and rain surrounds you, but his love just a breath away. If you follow the voice, follow the song, follow the word that makes you strong. Follow your heart, follow the light, follow that star. Ngi ai khublei na kabanta ka Prison Worship Team jonga jisen khana kabala ai gitu gi jingrwai kiba sngotenat bat kiba penraham ya kaman siam ngajongi ya jing syakri ngajongi bat kumjuru ya ai khublei ya i mes enbok ramsiet bat kumjuru ya i mes iba kharmi na kabanta gitu gi jing shimenta ga jongphi pendap ya kabanta ga jongphi bat bleun kurku na kabanta ki benta kiba phi pla pendap wah ketika por ka menta pat akan ni ka klimat ka menta ini ya poino ya ka ban ya kren nani ban sha skor ya ka kubor ka balingkot ya ka ba ngin yo ban ya puson ha ka por ka menta ringkat bat phi ki hap ki baret ten mak tanga khat ya phi sesien pan ban sha skor kam de ka bajrong de ka balong balingkot ha ka ni ka klimat ka menta ten mak ta kumba ngila yo snow mensim tayau ngit scam ba inong kren la ya lam ya ka jingmut ka jungi ba kumnu ngin pen kre ya ka Christmas ba ngi pen kre ka donut ka jungi ba Jisu unwan ha ka donut jungi ha ka ni ka Christmas ko menta tin ma kata ha ka ni ka klimat ko mentaru ngakwa ban beteng ya kata ka benta ha bai dai bat kata ka ba kumnu Jisu ani ublei ukmi yangi kumki breu bat ka benta ka bangalabo ha ka ni ka por ka menta kalong ublei ukmi ya ka donut ublei ukmi ka donut bat ngi cha yo sngo kum ki hap ki bread ba kadon ka jing ong dai ba don't judge the book from its cover lani wat bishari ka kot na ka ni ka cover ka jongka ndrei ke ik ba don hapo ka long ka ba kham kong san ting ting don ki ni ki kot mo
ki cover jong ki long internet bha yu ndai la dengi pet chapo kem teng ki don ki jingi thu khana ki bam da song internet la ne ki long ki dor kim da don kham tam ki hap ki bret ni astna ban pet dor ki dor kim don dai don pat ki balong plain ki bam don ni hindrai chapo ki don ki dor ki ba internet ki don ki comics ki don ki cartoon ki ba pair dai tin ma kata kum ha ka por ka mentar nga kwa ban yalam ya ka jingmut ke jongi ba ban pen so thu ingi ba ublei upet ya ka ni ka ba shabar ka jongi ublei upet ya ka ni ka ba shabar jongi da ka ba khmi ya ka ka ba don ha po ka do not ka jongi ublei supet ai ka ni ka ba shabar bangangar yam style kumne nani bengi ya phong ka sapti ka ba style ka biang ingi nani bengi la ben internet ya ka dor khma jongi ka biang ingi dari ublei la ang ba ubishar ya ka ni ka ba shabar ka jongi da ka ba ukhmi ya ka ba don ha po ka do not ka jongi palit sing ala ban ai nuksa kum ha ka ni ka por ka menta kidon ki dingi let shi ki hospital dai let check up kidon ki x-ray ngam sim klamon ra hang de ngam kidon ki x-ray ki ba sai pen i ya ka ba don ki pen i da ka ba ya ka ba shaba da ka ba ka ba don ha po ka jongi bat di ka ba don ha po ka jongi le se da ka don ka jing shitom ni ka jing kedia gini ka sieng la ni ka jing shitom hang ni ka shadam ka jongi dangi le x-ray ka pau bat lo ang ba la batai ka ta ka jing pang da ka ba pet ka ta ba shapo bat kolong kum taru ba kum no ba ublei uyui hapo jongi ublei ru uyui hapo jongi tama u kham long benya ane u kham palat banya ka ba ka x-ray kala ban ui ka x-ray le se kala ban ui u do no jongi kala ban ui ha ya ki sieng ko mang ong la da ka don ka jing kedia la ni ka jing kenria kala ban ui le se ki kita ki dekat met ke bran hapo jongi ndai ublei ui tang kita ndai ui palat ban kita ro Andrei Andrei ya ka badon hapo ka do not ko jongi ble UI kata ka badon hapo ka do not ko jongi ya ka jingmut ka badon hapo ka jingmut jimpar khat ko jongi UI ru ya ka jingkwa ka badon hapo ka mensiam ko jongi ya ki jingdon kam ko jongi but de ya kita ki ba ble ukmi yangi kum ki breo ukmi ya kita yangi kum ki breo baga ketien ka jong ble ka ang ba ka ketien ka jong ble ka kren shai ka tala dengi puling kan mau ba utip ya ki jingmut ki jongi ba utip ru ya ki jingdon kam ki jongi kum ki breo tin nama kata kum ki hep ki bret se phi don halagi jong ki jingmut ki jong phi don halagi jong ka do ki phi don shibon ki bara ble utip ya ki taru pale sing ila ban ai nuksa kum hakani ka por ka mentale se ngala ban khat i perlok i jongai badan lang hakani ka por ka menta ngila ban ai ka wai ga ni ka wai ga nuksa hakani ka por ka menta ngadon artli hang ne kini ki box ki belong ki box present hang ni ka por but ngakhat i di perlok i jongale se ban kli ka wai ga jing kli ba habang ngipet gini mo dengan dai ngipet gini dai kini ki long artli ki box but le se ka jing khmi ka jong phi kanu try kan don ka gift ka ba kham shongdor hapo jong ini ki box kini artli ki box ka jing pet ka jong ate kani ka bahe hi dai ka internet la sok ba dai ti try dil nga ai no ye phing ong la da phin jet nang ni i we ni kini phin yo i phi to phin jet i kano nga tangan ji ka tu ka bahe to hajiet ha chem ka di ka jong update support Kapan ilam dan iyo. oh kum don ni Dan mo. Ti try pila ban jet, pila ban pet si ni. tu barit ten don hi tharai da kani bahe kani ru kam don kan Dan dai. tu barit Apa nama bangla IV tu mau ban jet, pila ban jet mesti. ton sepet lak pet ma oh ka don hang ni Kadang hang tu dai. internet Itenan kan dai. Ti pila ban sim no IV nama baka kadi ka gift na kum ta jong fi tu mo. oh dengar tu thank you so much ma bakrao Dai. Ku boleh sibun bak pentingan bat kai ka bang akwa ban pen i ling ba jong tu ka jing nuksa la ni ka tu ka game la ni ka tu ka jing la kai ka bangi pen i mentan kalong ba kalong ka jing shisha ka ba ngila ban pen i ba kamut tang ba ka e ka banging UI ya sebar gu mentan ngi ka tu ka box ka ba he bla sop ha ting dang ngipet jaga jing UI brio ka jungi kalong ka ba internet bat ka balong ka ba he ona sebar bat ngi perkhat ba ka jing ka gift ka bran hapo jong kar kalong ba song dor ndek e ka ba ja ka bang i mentan
ba hapok jong kamdan kalong thli de penpan hai tu ibam da sop hai bam dan i jing sop ibarat bam de isong don re lading i plit hapok ngi iba kadon ka gift lan ni kadon ka tiar ka ba song dor ka ba le se ngila ban ang ba ka ba kham kodor bani ka di ka tu ka box ka bam dan i but de hang ta le se kalong ba kadon kam yangi ban jet bat banda khmi ba kum ki hap ke berat kadon kam yangi bangi ngin da jet bat bangin da khmi ba but kum jul ada ngi pain ka tien ka jong blay la ngi ngin kan mau kadon ka jing thu khana kan mau bo blay ukwa ban jet ni kwa ban jet sim hari Israel ni kan mau hadien jong usol blay ukwa ban jet sa sien pat ban jet sim hari Israel but kai ngi bangi kan mau kolong ba blay da khuslai ban jet da khuslai ban yo to briu ba he da khuslai ban yo to briu ba klan da khuslai ban yo to briu ba bahabriu but kum ta ter ngi kan mau bo blay ukwa ni khuslai ni udon kam yo briu badan ni ka jing baha badan ni ka jing long riu blay ha ka do nut ka jong u bat ngi kan mau kata bat ngi kan mau ba yu ke ba ja ka long ba udon kam yo ta gibriu ki ban bot ki ba kloy ne am ban bot yo udon kam ki ta gibriu ki belong ban slur ban yeng na ka benta jong u nama kata ngi kan mau ba blay pen kre ya ban jits iem thamai ha gari Israel uklam pej kamba pej kita gibriu ndrei upej ye ubriu badan kama angi kata ka dok nut jong ka jinglong riu blay kata ka dok nut jong ka jinglong riu blay ka jing bha ban ngi kan mau ba diu ngi kan mau ba diu David dei diu David im David bala jet arsian bu sa yo ban long sim ngi kan mau ka long yeng jong David ngi kan mau dan nyau teligi nyau ngut ki man bat kita ki man lo ang ka ktin jong blay ki long bejrong ki ba itu nat ki ba klain bha bat gilong ki ba habriu ki dan ni kata ka man ka jinglong senrang ndring kan mau David ulang tang ukun ba khaddo ba le sing la ban ba ula sha haban long kun ba haban ap ayeng upelut ya ka por ban le ap i gilang brot upelut ya ka por teng le sing la ban ba teng ngitip mo ki para khaddo teng ni sai pen ni sai ai ka priority ka ba last do ma bele ba igi kam gi ba kham kham igi men ni ki ba kham he ya le dei ndri ni ki para khaddo sai penong le ro ni i ba David ulang kum ta tindai ke egi banging yu ibat kolong ba abau blay ukmi ya kata ka jing klan gumang khmi ya kata ka jing bahabriu khmi kata ka jing he andre ujiet ya kada not ba ublay usyam ba David ulang uba biang ban long siem ba ka not ka jong David kolong ba biang ban ngiken mau ke egi baja bahadu ba poi ka jing le David ba Goliath ngiken mau che roi David and Goliath David ukawang santli gi mau kan mau usyam santli gi mau ba ukawang ban penyap Goliath bat ke ga bangi kan ma ba David uya ya khama jong Goliath bu yang tu Goliath uba he kan ma Goliath lar khiben wang belai mis ngau la ni me yu i bang long ukso kan ma ka ktir jom le ang ngalong ukso ang Goliath me damut bang ade ukso ba me wan hanga dau tu ding do bat David kan ma ke bu jubab hadin ba la yang khama jong ang ba ngam sim lawan khama jong me dak hendre ngawan hakmat jome deka kerteng ge jong blay uba bat uba shisha bat ke bajang kan ma haba David usyem ya kasling bat ukawang bat day Goliath na silang ikan mau bo sayap bat David usalak ban peniap bat ka selong ka jingjop yu David ye kon Israel ka selong ka jingjop ya ka thama pedeng bat ki Palestia bat ka ba kham sngo phla ka long ba ke ga bangi la dingi phai ga jing em ga jong David kalong ba ke ga bangi i ba khat ba unang he nang san ong ga Bible ba ublay haba u nang he nang san u David ke ga bangi i ba ublay ong ba umpat syam ka donut ha ubriol ni ka breo ka banang ka donut kum ublay kum ba syam ha David makata kalong ka ga ba skau tenat bangi ngin perkhat tinama kata ha ga di ka por ka ba menta hagan ka por ka menta ngini shi menta dag bangin ni puli kan ka benta ling baju ka ketien ka jong blay bangin ni puli kum ka Bible recitation artan ini puli ni shi menta lang in si ka screen ka jong fi hakan tu apo ba pp page mat nin sai sim menta lang ban ni puli kitab ka baningkong Samuel kalanong ka bakhat riau ka dekat ka banyo ketien ka ongum ni puli lang naba ublay umjukhmi
kumba khmi ubriu naba ubriu uyoi tang ya gador ke basabar handrai utrai uyoi ya gadok nut in polis sisien naba ublei jukmi kumba khmi ubriu naba ubriu uyoi tang ya gador ke basabar handrai utrai uyoi ya gadok nut tu blei unkurku leng ba jong gajing sim mentalang gajongi leng ba jong gajing pule leng ba ka ktien gajong hakani ka por ka menta min persiang ban bu ya gajing mot bat ngin persiang ban penla lendat mai long di khat ba lingkon bat kawalong ka badon kamru yang ni bangi ken mau man ong ban yawan biang se ka ktien gajong blei ban ken mau bo blei dei tang ba ukhmi tang yang ni ndrei kumno uyo yang ni kumno uyo la ni kumno ukhmi ye ki wei ki badan saudong jongi ni don kam banda sumar bha ban ngi don kamru kumno ngi ngin bishar ye ki wei kadon kam ngi bangin da sumar bha kumno ngi bishar ki wei yo bale sie bha bangi ngi bishar klam da tip bha ye ki po mo sien teng teng mo ang ba ngi yu ia ka basabar la dang yu i le sie ye ki parlok ki jongi lani yang yu ki para marjan jongi teng teng ni bisa tang ke bangi sabar kalong ka ba ma ka balong ka ba syap ting ba hingin mau blei ang ba blei yu ya ka ba hapok ka dok not ka jongi ngilak ban long ru le si kum baong ba ngilak ban long kum blei ban bersyang ru ban khmi kum ba khmi blei ya ka ka badan hapok jong ka men siam ka jongi kum ki breu ya ka ke badan hapok ka mensiem le si ka jong ipara jonga lani ka jong ihmen jonga lani ka jong iparlok jonga ni parmarjan jonga kadon kami ngiru le ka jong ime jonga lani ipa jonga ne gi bai masam jonga kadon kami ngi bangiru nginda khmi ya ka dok nut ka jongi bangin su bishar lani bangin conclude lani bangin su shim ba o ba ilong kumta lani ba ile ka to ka kam lani ba ikran yang akum ta bangin su bishar no ba ilong kum ta ladangi ngimsim la dakmi bha ya ka dok nut ka jongki ngila ban le ka ta ban khmi kita gi ban khmi ya ka dok ngila ban le ka ta da ka bangi ningkong bangi ngindon ni ka men siam ban i ki ngindon ni ka men siam ban i ki nginlong kita ki le se ki hap ki barid ki ban don ka men siam ban i ki bat kum juru tang kata ndre ban long kita gi bakloi ban sngap yaki ditat nda ngi sngap yaki ngi setip balai bai le si te le dom balai te men jonga ni perlok jonga ile dom kadon kami ngi bangingin sngap yaki bat kum ju mong ong bangingin iet yaki bat kum juru tang kata di kabalai kolong ba kadon kami ngi ru bangingin sngo thu yaki ka baki kimat ban pediang yaki kum baki kilong bat ya kini ngin lak ban le bat ngilak ban tip ya ke bajai ki lani balai bekilong kum tu bat ladangi khmi ya ki wei kum ba ublei khmi bat ladangi le kum ta kum ba ublei hikai ngi da ka bangi iet ya ki da ka bangi skap ya ki bat da ka bangi sngu thu ya ki de sing lak ban ong kum hakani ka por ngilala ban pendap ya kata ka hukum ka ba ublei u ai kata ka hukum ka ba kraw tam ka ba ublei u ai ngi bat kata ka long ublei hikai ngi bangingin iet ublei da ka dok no jungi barok bat kumjuk ban iet ye ki wei la ki paramarjan jungi kumbai la dia la da ngilak ban long kumno beningkong la da ngilak ban long ki ba iet ye ki ngilak ban long ki ba sngap ya ka ka baki ki syam na ka badan hapok jungi bat ngilong ki ba lak ban sngo thu ye ki ya ka jungi syam jungi ba de hang ta kumong ong ublei ngilak ban ong bangi ngilale ka ko hukum ka ba kraw tam ka jong blei bat ling ba jung ka ni ka por ka menta ding ba jong kani ka jinge thu khana ka bamenta mo ang publiu khmi ye gi dok nut ujongi kombo khmi ka dok nut jong David banjit yu ban long siem ban job ye ka thama ban yele yu de yu Goliath na khat ye ngilang ru kumang ni kum gi hap ki baret bangin persyang hakani ka tayo ka bamenta ka ban sawan kani ka tayo Christmas ka bangin saya chakmat bangin sa priang ka jingwan long bri ujong Jesus Christ bangi nginom bishar tang ye kata ka bangin yu isabar andre bangingin ken mau ba ke badan apok ka dok nut apok ka men sim go jongi kalong kham kodor
Kalau kham kodor ka ba ublei ukhen kodor tam ha ka jing em ka jongi tin ma ka ta ha ka ni ka por ka mentang khot ipi kum ki hap ki barat sai sesien ba ai bangi ngin khmi ki brio in khmi ki por lok jongi in khmi ki paramajan di bahaya ma sem jongi ya ka ek badan apok adok not ki jongki bom de bengin subisa tang ek bangi ina sabar betul belum kurku nak mentah jongi ling ba jongi ni jingi tu khana baling kon boleh ni rap ingi bangi la banong ki khon hap ki bala ban yo ban mat igi jingker khu ling ba jongi ni Christmas ka mentah ba kum ba ngi la ong bangin sya bo Jisu on wan long bre ka dok not ka men siang jongi boleh nam ta ka puram ka jong u amen ba khani ka por ka mentah singan dan ka wi ka assignment dan ka jing ke assignment ke bang aku ban pha bang ngilak ban lek ke yang asam jongi amang ngitip amenta nya don ha yang asam jongi ngi pelut ya kapor hing asam te mang tang aku ba ngingin lek we ka assignment da bang ngingin shna ha ka dur daga ni ka chart paper ka dur jongi dot note lan ngilak ban draw ha ka nu ka piece of paper ni ka kot sadar bagumno bat ngilak ban irong daki color pencil ni kena guna bat ngilak ban thok ya ki badan apa ka dot note ka jongi ya ki badan apa ka dot note ka jongi kum ki hap ki bar ki badan apa dot note ka jong philak ban thok angta la ka long kanu ru philak ban thok la ka long ka jing ba la ka long ka jing sebon la ka long kanu ru philak ban thok angta pada adab kata sesen kuma piju sen hi how to number ka bangi pha ban WhatsApp shandur ki sesen ki baknang bangila ru ya ka ban pen ya seki wei pat ru bat kum ju ban yo ban bu ha ge jing duai bat kum ju ru la don ki bagi penma ba dap ya rakhi ga singi kha ga jong phila ban sen bing la ban kan ma ru ipi ge jing duai bat kum ju ki ba pang be stam ble un kur khu na ga banta jong ilang baro ha ga ni ka por ka banta to ha ga ni ka por ka banta ila po se ka banta ka ba wai bat nga ai khu ble dam ta baro ino se banta bat kham tam phi hap ki baret ba pelut ka por ga jong phi ban cha skor ya ka khubor jong ka tien ka jong ble tu ni wai no ka ni ka por ni dwai pat in se yo jing pan wai tu i dwai atrai uba ble jong i uba beneng ni ai ngu ya me trai ba me long ble uba khmi ka do not ka jong i ba shisha kum ki hap ki baret mi u i ba ngi dap da shibon ki ke jing kwa i jing thrang ka jong i ki ba ngimpat shimlala ban sngu tho palat i ki le trai ngi dwai kum ba me kin trai mi la chet you David ban long im ba kraw ban la ban ye le ye ki rat ba wat ka jing long red ka jong u kum ta trangi duai ba ye ki hap ki beret ye ngi ki bre ki beret ba me men yarap ye ngi ru ba ngi la ban dan ni ka ka men siem jo ka jing ba ba ka men siem jo ka jing long ru blei ba ngi la kin trai ban ye le persha ye ki buit thap u jong syaitan na do menta ba ngi dang sedang ban san ban ya ye ka lenti jong ka jing em ka jing ni sla par thei dorang kat ru kin trai ha ba gin pediang ye me ha ka ni ka jing wan long bre ka ni ka tayo ban sawan jis kunrat men yarap ingi bangila ban sya i ka dok not ujungi bakan long ta ka jakai ka ba me men yo ban rung ba men syong bat ba men yalam ka jing mujungi syem ingi kin try ji pen krek barok jong jing seng khna ba kum ju try bangin pen wai no ini ka jing sekri pelaj ingi try ba ai ba jing it ba jong ble ku pau bana bom jukut ka jing ai e ba dap yang jong try bolong nok dem jing Jesus Christ ba jing slok ba thiang ba cha bo jong men sim ba khu kini lai ki jing kerku kini ai dorang kat lang bat ki hap ki baret ki badan hagi yang sam ki jongki kini dor kap ga jingseng khna bat kumju ru ki rungai ibrahang ni klang slak pathai nata sidok ki bom jukut ru amen.